nga kyrpad ïa phi ba phin ïa like bad share ïa kane. Nga kyrpad ïa phi ba phin leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Mo. Khublei phi baroh, step ba suk ba kmen ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video jong nga. Ka jingsngewthuh shimet shimet, ka ïap ka im ka shong beit ha ka jingim jong u briew shimet shimet. Lada U Blei hi u la ibit ban shim, ym don ba lah mano mano ruh ban bat. Ym don mano mano ba lah ban bat. Kata ka mut ka dei ka jingsngewthuh jong nga shimet. Ba lada ka jingïap, ka ïap ka im ka shong kti jong U Blei, mano ban batai stad ïa kata ka mut ba lah ban pyllait ïa ka jingïap? Mano ba lah ban batai ïa kata? Uta u briew uba lah ban shim ïa kata ka kranti lane kata ka jingkitkhlieh, lada jia ei ei ne, te ïa soi da ka agreement hangto, u dei ban mih shakhmat. Ïa thoh da ka agreement hangto ba lada jia ei ei ïa nga, te katta katta sngi ngan ïap, te sa shim jingkitkhlieh ma phi. Hynrei lada kam long pat kumta, kaei pat phin leh? Lada nga ngan ong ïa phi ba mynta hi phin ïap noh, phin sa ïap. Phin sa ïap tang shibit da miet phin sa ïap noh. Hynrei ngam kwah ban leh kumta. Ngan ong ïa phi, dei na kata ka daw, kynmaw bha ïa phi ruh ha ïing, ha ïing phin sa siat ïa, phin sa pynïap. Da kynmaw bha, da kynmaw bha ba phin sngewthuh, ha ïing jong phi phin sa pynïap. Da kynmaw bha. Ha ka jaka ba baroh ki MLA kin ïoh ïa ka jingkyrkhu, pynban ki shah tim mo, ki shah tim ba kin ïap noh. Nga sngewsynei bha. Namar balei ki ïa jied, ïa jied hi, ki ïa tim, ïa tim hi. Te good, nga good job Bah Prestone Tynsong, ngan shu ong ïa phi, lada ym don mano mano ba, ym don mano mano ba kyrkhu ïa phi, khot ïa nga, khot ïa u Bah Deng Dohtdong, un sa kyrkhu ïa phi. Namar balei Bah Deng Dohtdong ym ju don ning bad no. Tang kawei ka PIL nei ka la biang, ngan phah teh lut na bun na dong sha dong. Ngan phah teh lut, ngan phah teh lut. Baroh ïa kiba synshar ha kane ka jylla, da kynmaw bha. Hapoh Supreme Court da kynmaw bha, da kynmaw bha, da kynmaw bha, da kynmaw bha. Phi ki nongïalam jong kane ka jylla, da kynmaw bha, da kynmaw bha, da kynmaw bha. Nga la ong ïa phi, nga la ong ïa phi, da kynmaw bha, da kynmaw bha, da kynmaw bha, da kynmaw bha, da kynmaw bha. Wat pyndom ïa nga. Nga bad i Bah Ardent ngi ïa sngewthuh beit. Nga bad i Bah Ardent ngi ïa sngewthuh beit. Nga bad i Bah Ardent ngi ïa sngewthuh beit. Nga bad i Bah Ardent ngi ïa sngewthuh beit. Bad no bad no ruh ngi ïa sngewthuh beit. Balei nga kyrshan ruh ïa ka revolution jong i Bah Ardent? Namar nga sngewthuh ba u dei u briew ba dei. Ngam lah ban ong ïa u u dei u briew bym dei. Namar u dei u briew ba dei. Ha ka por ba nga leit ïa ka meeting jong ka jingpynshai jong i Bah Ardent ïa ka VAB, VAB. Te ïong kumne, la pynshai da ka ktien phareng suda mo. La pynshai da ka ktien phareng. Te nga la kyrpad ïa i, nga ong kumne, ka bha ban pynshai da ka ktien Khasi, da ka ktien lajong, khnang ba ngin sngewthuh lut baroh. Te ong kata ka jingkren jong phi, ka jingai jingmut jong phi kaba sngewtynnat, tang ba khlem pynshai haduh mynta mynne mo. Te dei na kata ka daw nga ong ïa phi, ïa phi ki jaitbynriew jong ngi, ki khun ka Bri Hynñiewtrep, wat ju burom re ïa uno uno u briew ba kren na ka ktien nongwei. Nga ngan shu ong ïa phi tang kane ka dei tang ka jingpynsngewthuh ïa phi. Don uwei u dkhar u ong ïa nga, balei phim pynshai da ka ktien Hindi? Nga ong, ngan ym pynshai da ka ktien Hindi ne ka ktien phareng. Namar balei? Nga sngewthuh ba ïa nga la kha na ka bynta kane ka jaitbynriew. Lada nga pynshai ka ktien Hindi ne ka ktien phareng, ka mut kan long kaei kaei kaba ha ki jaitbynriew kiwei kiwei ki la sngewthuh. Hynrei ha ka jaitbynriew jong ngi em. Dei na kata ka daw ba ngan ym treh ban pynshai Hindi lane da ka phareng, hynrei ngan kren beit da ka ktien lajong. I am Bah Deng Dohtdong. I want to meet you. I want to debate with you face to face. Mo, nga, I am Archelius Dohtdong from Mawsynram PS, Laitsohum village. I want to meet you. I want to meet you for to meet you face to face. For to meet you face to face. I will be to look at you. I will be to see you. again. Namar balei nga pule ka Baibl ban stad, ong ïa phi nga kham pule ka Baibl ban hok. Te da pyrkhat bha. Don kiba ong ïa nga u bieit sniang mo. Ha, ka jingkren jong phi ka dei kaba biang lut. Hynrei ngan ong ïa phi, ai ba phin kren katba phin lah ban kren. Hynrei kam don ka jingduhnong ïa nga bad kam don ruh ka jingsngewrem ïa nga. Wat lada ngan shah kynnoh kumno kumno ruh nga kmen beit, nga phuh samrkhie, ngan kmen beit. Namar balei nga sngewtynnat ba ngan hikai ki briew lajong, nga sngewtynnat ba kin ïadom ïa nga, nga sngewtynnat ruh ba kin ïaroh ïa nga, nga sngewtynnat ruh ba kin ïatim ïa nga, nga sngewtynnat ruh ba kin katba ki ong, nga sngewtynnat. Te dei na kata ka daw ba ngan shu ong ïa phi ba nga ïaroh ïa kito kiba ïaroh ruh, nga ïaroh ïa kito kiba beiñ ruh. Wat comments kulmar. Nga la ai da ka warning ïa phi. Kum ïa phi ki eit ksew, ki eit ksew, ki eit ksew. Namar balei phi dei ki eit ksew sha. Phi dei ki eit ksew. Namar balei phi dei ki poh shynrang. Phi dei ki shoh dak. Balei haduh katne phi pynjot ïa ka jaitbynriew lajong? Balei? Balei?